nyamuk. Ah! Yes, very good. Good. Come on, Mark. Come on. That's it. Woo! Yes. Shim. Ini penting. Deng bang. Tiru. Beautiful tempoin. Kloy. Yang mesti mana? Pin poi sai pisdang nang ni pin kut ru hang ni mau pin cross ya ka finishing line Henry tong ini keren su ya ka marathon nei kan mau pan bangi keren ya ka marathon rupan ka hikai ngi kumnu bangin im ka jing im mo ka jing im ka ba idei ban im bat ka jing im ka ban ai ka jing mentoi yang abat ya pi kidon kita ka jing hikai iba wat lingba ka jing mare marathon ka aingi ka jing hikai ka jing im ka jongi ka wai na kata kalong ba kan im dei bangong batai start nga dei kini kidi ba wai na kinong mare ba bat ya ka world record ha ka bai dei bat ka marathon ulah kerenteng ya kan ya bat ka wai ni kita ka jing hikai lingba ka marathon kalong ba ka jing hikai ka baningkong kalong ba celebrate success big and small. Teng ngi le kemen tang habang yo ya ka jing job ka bahe no ngi kan mau tang ba ngi celebrate tang ka por bangi pas ya ka matrik re pim jukun mau pan mo kumnu nado kelas KG bangi sedang ban learn yo AB KD dan yo ABCD mo nado kata ngi ban smutu ngi ban nang mo celebrate success big and small. Teng let's see piong kani kadang dei ka competition ka berit hot ngakubut dai nujor ba kita ki international tournament mau lani ki national tournament kani ka tournament kadang dei ka tournament ka berit Henry gide banang na ka marathon ka bai kai ka jim ka jungi but what ha ka bai dei ba kani ka landru mo celebrate success big and small dadang ilanang ban nyokori berit kan mau bahe kan sawan ndai teng ladang nyokor tang ka bahe nginempoi sinuru kajingi kai ka baar kajingi kai ka baar ka panginang na ka marathon ka longba you can do more than you think mo pila balle shibur ki anya ka ba pi mudur bat bapir perkhat halati mo teng don kibre ki ong nga hagini ski dai kendu nga ki ong dang menin ngai kenduk atau ni perlok aslam je kenduk su kiongnya deh kiong